Perlok sa chisin pat nga ai kublai phi ha ka kerteng ka bathiang tam ga jong tral jong Jesus Christ te hakini ki benai ki balak dep ngam syam layo ban pelat video shoot nomor ba ngabun kam pelat bat ngam yo lek syaklau andre ki don ki perlok ki ba syat kali yang ban ong pen I ya ki dawai sop mo ki dawai ban tak la ni dawai sop ha kapur ba phi yo lane pi long kumba nga soal nuksa yele football pila ban yo ya kenjat tu pila ban kloj mo pila ban kloj lane pila ban mong haki sieng ki jong pi te lane kabakong santam kalong ba pi hap ban don kam ba dia kadawai bandi bat kadawai ban sop nak benta kini ki papang sengkai lane kini ki ba long tersaing tang si jaka tu mo ba ki syajong ba pi long shet lani tersaing ha jaka belong ha ki join mo ha ki pen join lani kini ki mat mo te perlok kane kawe kade ka jing peni bar ka jing hikai ka jonga nak benta jong pi te sobha ban sim ne ka kabu ba ha ka jing sisa ngala day ban hikaya phi la aslam bhai gane tang ba ngam lapor te mentanga day ban hikaya nam ta jong phi yo I yo ne u kanika kai kane kade ka kai ka jong ni mo ka badon hang ne ha jan yeng jong ni te shukhan no la da phi yo ban yo ur la ne yo hap na e mo phi khlaj la ne phi pang ki singkai ki jong phi kha ki singkai kane ka kabu kane ka kai ken kane ka kaj kadai ka wai ba kadawai san nak mental jong pi une ude ukat kane ka kaj kabangi bam mo ba ime jong I thung hane jan yeng han rei ba dei tang kane ka kaj briu kan rei ka kaj klau ru ka long hi ban sop mo te rei dei ba pi sop tang ya kane mo dei ba pi sop yo ne pi dei ban ti ya utu usriu badon hapo jong kaneka kendau piti eu ne usriu badon hani hapo kendau sabha mo nice skip ya ka video te sabha hadu bandakut kumnungan patai nak mta jong pi te ti eu ne usriu hapo kendau nangta enda phila yo ya tu usriu mo tu usriu hapo ben hapo kabalong long ayum tu pidawat kalong te nangta pinsa lekno hadin nangta pinsa sadung dong ya ketuka shriu hadu banda nibha ma hadu banda nibha te hadin nangta shim saka sla sukhanyo nga su anuksa kum kane ka sla kane ka sla jong kane ka kaj bu ya ketuka bala phila dong bu hangne kumtu enda phila bu hangne te hadin nangta pinsa sop nang na singkai ke jong phi ma hadin ta pinsa sop na ka singkai jong phi bat sate sakajan kan te sakajan ya ketuka kadin ka ba phi pang nang tu na singkai hadin nangta phinbu lakum kumno shimit ma shimit bu yak tu ka jingsop ka jong phi nangta kum la shaim step saweng yak tu bat sanyat da ka saat basaat malumala nyat yak tu hadin nangta phin sa sobyang bat kata kadeka jing hikai nang ta jong phi ya kini ki ba khloj lane ba pang singkai lane phila ban tersany haki dong kejat ki jong pi ko kumba pang hakini ki kejat ki kejat ki jong pi ma te kumta nga kerpat de pi bar khoj sale kumta te haswa bangan sapun kut ngan yathu pi ba kejaka ai dawai jonga hangte hasadeu kalong chisin sitiyau kadai ka singibalang lani Wednesday te sa phone sa kontak yang hau new number bangan sabu
ha ka description ha por banga pelaj ik video sa phone yang bat sakali yang khoblai shibon ngin se kendu pan ha ko pan ka video